Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Hadin arbnaitam magaseng KSU Umsning Circle. Kalapan kutno ia ke lempung ilekai football Hamadan Umsning Sports and Cultural Club kata hak sautrik weyong arjar arpsan kabala penlongkum ke awareness program halor ke jingsniu jong drugs ban hak juga por ban lumyau senyang na kiba eat football kenang ban yel thit ke kali ambulans ban banai jing sekri segi paiba kibadan kam jingrap habawan ke pang ke sitom. Menta kesengi ke KSU Umsning Circle kalala ban penpo ye ke kali ambulans ha Umsning ya kebala thit na ke jingmi na ke pisah na ka football tournament ke badang Supendeption. Ye ke kali ambulans ne ke kali kit nongpang kebala penmang ban ai jing sekri ya gipai ba ka than Umsning lawan ban pelaj pai ba da General Secretary ke seng kemi usamla Donald V Thaba da ke bakhap yo ribbon baru presiden ke seng na not ka Sils District usamla Federal Karkamni ubanya kum kedak jong ke jing pelaj pai ba. Ki dikot jong seng KSU Umsning Circle hagane kesengi ke bala pelan ba ye ke kali kin nongpang kala ken mau kerpang ru ya ke jingklat jong samla rang ba Biswal Paul Magri ubari dikot jong seng KSU ubala klat no ha ke jingkun persya ye ki biru Nepali ki bala persyang ban ledon bor ye ki kun kasi ha mot pran hanong ba shilong bat kum juru ke jingkun persya ye ki CRPF kabala ja house nem shejar kendai spa prapon nyau ha ke khat nyau trik panai jeleu. Haba jingkren ki nong yalam jong seng kilapan pau ya ke jingero bat ke jing perto ya ke Umsning Circle kabalale ya kini kam banlong umau mer jingsa jingken mau ya ke seng KSU barok away namar hadin ke jing pelai ba ya kini ke kali kinong pang ha Umsning ke KSU menta kelaron khatsan teli ki ambulans hakeleng gerilum kasi bat jantia. Kubleishbon KSU Umsning Circle ang pelai ba na mordor daga bangak hap yung new ribbon. We are live. Trong press, trong gì vậy? Là trong cái đấy, trong mặt đó. Trong mặt. Sampan talem hangni bat pi halor artili ki ba nga ngayoi kawai begini bro artili kidi ki ba ya bono alang kawai kadai kecingpli ba ya kani ka ambulance dan kecingplat ba ya kani ka ambulance de ka KSU Umsning Circle bat ka baar pat kadai ba ki ai buram ya usamla Biswal Paul Makri bangkwai Edward Blay dak bapli ya kani ka ambulans haka lunghu singyap ka balai pupra ka jongu berkum juru ban ainam ya kani ka ambulans lani ban pensanam ya ka kerteng ka jongu ka jinglen ladi ka jongu dak benta ka dauba jogari bagajat menriu ta KSU ka mengitip hi kala jushim bun tiliki issues ladadai hakaliang ka puli ka puti ladadai hakaliang ka influx ni ka jingon rum kerthap ki menderi lada pipet haga by day but kiwi issues ki bade ki imlang kasalang lening laban nong kita social issues ke KSU ke juishim banyale banyarap banyakentiu parado parasnam ke jele ban penrungru ya kata ka mensiam banlong kawai habaro kawai ke briu nyutrap berwara ya ka berpendu pendam ya kata ka jinges ngau perthan para kasi ke jinges so perniam para kasi dan ke jinges so per habai day but kam ki jam ki shnong githau ke begisa. But kani kalau ke ba ka objective jang ki sila dengi puli apa ka constitution nginyu i ba ito bagi to ru sa pang infrastructure ba jing dawa ya sarkar ki gun ma banwanra ya kata karoy ka kiyo namar bangi sutu bangi dan kam ya kata karoy ka kiyo hakaliang ka education hakaliang ka health but hakiwi sectors ki repair kana bangi ngila menyerkat kerdan but kiwi pat ki cek benriu hakaleng satlak ka partai
ban kalian ga sengru ko jele shibun ki kinja no senyang ki imlang ga salang ki isu kadon southly ki schools kiba kalaseng pada kini ki school laseng kerpang nakabenta gitu kibawan neki longyeng kiba ham shitom hakalian ga yogakot kiba mla ban betingga ban pa school yala ki jong kun tika ki isu ga seng ki school mat kawai ke school ru ke school meet ke badan nanti profesor selong namarang UI ba ki babun ba ki bawan trei wan kata asar selong idan kata kajing trang kajing angnut ban pendap kamtamnya ke SSLC pada ki isu ke bu kelang ya kata school meet nakabenta ban ajing mentoy ban ailat yakum kita ki kena ki buan ban bela ban trei balada ande giladap trei mesti mensyai jan meet pat kila ban beteng ya ki jing puli ki jongki mereka ki jikpli ya ki ambulans ki dei ki ba ki isu kalale labur muslim nadu ki por ki jong i ba pol ba samuel bijurwa mereka ambulans kebeningkong do ba ki isu kesei kadei jong ka sora circle hakabala jer kateng ya ka Samaritan on wheels man hadian kata ki isu kita nak terekam ki ba pher jong ki isu ki ale ban sei ya lagi jong ki ambulans hadian bekelai i ba kata ka ambulans Samaritan on wheels yung ki isu sora circle ka ajing syakri ka bapaka bhai ki nang sora hamtam ki buan lagi longyeng ki berduk ki kita nak terekam bro ki snow namar ka jing duna jing ambulans ba ngiru ngihaban persang namar ba kani ka dei hawe dei ba kotak hiya bat ka yap ke im jing ki pardo parasnam bat ka ki isu banyak kentup lang bat kani ka ambulans ka ba on supply no samanta sipang ki isu kandan baro khatsan teli ki ambulances pada hak juga por kadon kawai ka mortuary van but kini ki ambulance yung ki isu gila aish jik syakri gi ba paka bha ya gi pardo parasnam khamtam gitu gi buan nakilongyeng ki ba khamduna ha kayo kakot ha ka ba ki isu kam jushim ya kata ka bay ambulance ni ban cha ka ambulance but kabangakan mau kendiang kadai haus dam arajar arpo hakapor bakas dang kani ka klam COVID-19 lembang coronavirus ba kibur kijing hakabawat ki banyak ambulans kimtre ban ai ki ambulans namar balalaki lekbo ya gitu gibre ba shitom na ni ba klat na ka jingpang COVID-19 timyo su ban wan pai sesnong but nakaliang ngajongi ngilal pa hi daga jingtho sapo ka Directorate of Health Services ba ngiyong baki ambulance ki jongi kilong haka service jong ki our ambulances are actual service but kibabun ni ki nongya ambulance jong ki ambulances jong ki isu babun ki khot jong ki isu kimyo ban le cheyeng haka por kini khlam covid ndre ki habban sa kat sabalap masyam kat sabapan biang ka jaka namar ban nakapor sa kapor ki habban kit ya kita ki met balaklat na jingpang COVID-19 dan ni haban yalam ya gitu gi basitom COVID-19 na iyeng sa po hospital but nga kan maru babun tiligi ambulances ki jongi ki haban net wat sidu sa po Garo Hills bandra ya kita ki balaklat na po silong sa po Garo Hills but katakan ni service ko bangi ay ban hostel babur rung yahi ka ju ka service but nga siyam ba hakum gitu ki por gi bangila banom ba ka crisis ini ki ambulance kilong sisa kita ki beacon of hope lani ko mangi iya ni ka beacon kalong siya ta ka beacon ka ba jing kerman siya ya ka jet menrio ko jungi ba omdai tang ka jet menrio ko jungi ni kilai service through what giwe ki jet menrio but what ya ka sarkaru ki himman ki para ka jungu ki dap da ka jing so buram yangi ke KSU hado bang ibu ya ka jing persang jungi ban ngila ban leye na mata une uriwele jungi ni perpau saki mi kwa mentai umur ban hadu mentah itu yapi ilayo hadu lightly kicaka ndak liang ka snong pat khama klai sobha yoi ka jaka bantai yo mot sana mju kata ka banlong ka kabahap hapo jo kahima nong klau wat ka snong hapo umrit ru ka badai ka snong trai jong u samlarang ba pol makri ru kilai ka jaka henry kum ka district ni so ba une uriwele ubami na umrit boya khun hangte hapo shillong umdei bansa banpoi hai tai tan nopondong reu de bandon hapo ka headquarter jong ka district ka jongi ban ngaso banbu ya jing jmut ya kane ba ki khon samla gi jongi
ladang ngipet ngipule dan ngitip ya ka paket ke jungi ngide bon sungtu ban tip bangi bun kita kiri krau pok ka desek ke jungi hapok ka jela ke jungi bangi de tip nya wat bnia bat tho iki kham tame ka juk ka menta ngi biyo ngiyo bat ya ka mobile ngide ban ring ban penwandur ya ka ban ka ba ka pateng ka masawan kan tip ba kumno haki kelembat ke bangun shwa ngi judan ban ngi juele kini kidei ki artli ki benta ka ba ngaso ban penpau shapi iwe pwe kham tame ki rirong ba ki basap hangne ki ban shajrai jong ne ka chaka ba ka jingmut cho KSU hi kadai ban kersyani ki pai ba kat ka bangila ni so thu ya ka jingyat lanti kum ka ambulans badon jong district nadu sdem arja ka saw teng haba kadu ngimdon kata ban shnaya ka ban moromot ka teng ngi kwa don ka mentit tayar ngim judon ni kata kapisa namar ngim ju sim ya kanono ya kinongpang ki bawan na kaloying ki badon yo ay juduna yo ka kot ka bayo ay ka jingyo abduna bakin siu hari nakaliang jongi ka sanghi ile ban penbet penbiang hi takaraw ki jingdon kam ki bakane ka ambulans tumayro lani ginong ka maintenance kalong ka bae ba napi ya ka umsing circle ban penbiang hende lada ka don ka jingi trish tomlang napi way by way dekot lai long nadu president lani member lani ki member jo unit paper ngila ban pentulon ni kam bat kane ka ambulans kan long kata ka jingai jingim ka bahasa isin pat ya ka jai bener ko jingi Dan nakaliang jonga ngalai ngatrai ki noilam snong baro jong ki ndrutlik snong kilai ya ka jingtrei sitom jong pi ka KSU umsing circle but kilai iru ka jingkular ka jong pi ya ka ba piong pi pan ka jingbit nangi man pelong football pada kaju kor pi pan jingbit jangi man pelong ki yaki program ki hausi chatter hangte katau kolong ba pintiet ya kan ka ambulance teng kum ginoi lang sunong ni perkat bayo kimla pi kata ka di kecil perkat jongi mar ini imde ambulance ibatang si ajar pi dena mat kadau ni kum perkat amar kadi tang circle to da ong man jaka jesrek dalam gumdum norala kadi jaka circle den dai pi don ka thong ba ka e ka bakran ka e ba pikran apa ba ka e ka pikchai apa ba ka e ka pikular apa ba mentakas ni pile sya te gani ka sien ka baar ba lesen naglang jong piru pisim ya kani kamaran football umsing town lorbar kani ka football ground ka baba pi la penbiang nadu ka por ba pile itigi under 14 lapan bahai kani ke badan bat hacu ke por ya kani ke badan pi release kani ke ambulans dega jing dap ke mesim jongi gom kinoi lam senang ngiru na ka bakuloi mesim haba pipan kanu kono beta nangi